This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Hagastab nyautrek unaitung arja opsan. Shikan huan kin nong shakshunong kashnat right tenring hima khairim. Kilami shakmat ban persha ek jingpan long election ban jet thamai usardar kete kashnat halar kan nongrim jingkano bala sha ban shimanta election tangi gibadai na khat nyukur. Kinong shakshunong kilapan power ku jingsolungo. Polsipun banashunong kirki agamit santarek unaitung arja opsan ban penlong election mentaka step. Hak bakila pensri meka kumkur kompentip cingyak beriu bekerki. Yakni election la penmicing tho anak office UCM kahima khairem hak artrek unaitung arja opsan hak bala batha yoba penthamai pungru convener election committee ban penlong election sardar kashnar right tenring hak nyautrek unaitung arja opsan hak por prabaji men step laong baginong mikman nak darbar kin wan ban penya yakni jingjiet bat bu jengkerpat ikidkhot ke committee ban ai ke cing trelang bakan bah bat yaj baik ke kam hakni ke election la dan arut ki bami ban aireng kita ba Wardington nongrom baru ba McDonald melim pada Henry nak cingbom huni ker kompenya election ba cingbom yo alat ki paj ba salon sar kasnat right tenring ban sim menta ka cing thep buat kum taw ba McDonald ulawang no nak cing sim menta kum ka cing persya laong ba ki bakraw putri ka hima khairem ki dawa ban sange ki election ndre ki election committee ka lapnya chkhmat ya ki election nagalyang ki ba persya ki laong ba kin sim lagi week sin jam ban amai la ki election ka ba ki lakno ba ka dei ka babian beliau pediang hang ni la mention ba daga office usim khairim kala ong kala batai ka ong kumni nga sau ba ban pitip shapi ba ka jingjit sodar shanat right tendring kan long ha nyau tarik Julai ara jarap san ado kapor prabaji mustap ado labi janmiet kapor pemna result kan long ha sauji janmiet nga ai kublai yapi bat kitbab ba ban yaj bet ki kamera ti nga kum kandidat hakani ka election soda shnai tendring nga pendram jor ya kan dijingjien tangda ki khat nyukur namar ba hangni ro la kum ka sithi klem don kata ka khat nyau kur taba ka jing peniat choka diga executive kabarem hangni menta kasngi kalau peniat be tangda ki khat nyukur ti kalong persya kan kum kalong persya ya ka order jong ka district council wat ka high court kani ka order jong ka district council kat kum ka khalwai tarik ujun arjar arpusan kalabatha kalong ba usim jong hima khairem udi bekan sol bat ki bakra jong ka right nong kram hakawai dei bat ki eligibility jong ki voters ki ban yakun ya usodar snat itendring kabade ban yaj bai kat kum ka kendon section 19 KHAD act arjar arpusau ya kata ka act arjar arpusau ka bala sign do gubernur Henry habagi pet ya kawi ka bentang anang tajong ka high court kumala batha ka high court kalapan scam ya kani kajing peniat jong ka district council kat kum ka order karoi tri jun arjar pesan te haba pet kan ka order jong high court kalapan scam da kata hi ba peniat kat kum ka section 19 jong ka KHAD act kabadi ka nomination succession and election of SIM, deputy SIM, lingskor, bakraw, sodar, shanat right, longsan, mangsan, rang basyonong or sodar syonong, and administration of Khairim, SIM Shit Act, arjar pesaw. Henry, habang ilawan pat hang ni, ginang mudur bagi ni penyai daka section 19. Henry kalong markong pong, haka bagi ni, ki eksekutif barim kila penyai tang da ki khat nyau kur. Bat kani kalong persya kat kum ka order jong ka district council, bat ka order jong ka high court. Baik. Nang ta kalawan ru kajing ujor nak kibakraw hang ba kalawan lagi ujor nak kibakraw jong ka right nong kram kaba la batai sai ba la pensengai ya kani ka khanyokur Henry kani ka executive jong ka senat right tendring ka barem ka penyaj bai tangda khanyokur tang ba kat kum ka order pat kala batha ingi ba kade banjaj kat kum ka order jongka high court bat ka district council bat kadi ka jingile jongki menta kasngi kalong kababian hakabala shule don bor tang daki bat ka office jong sim khairem tamene habai kiran sopong kubuwe na candidate bay kun ya kandi election ti usim haba pet ka jingtho jingtar ukham pediang ya katu bud pediang bay da ka jingtho jong ladi kabamot kata ka jingtho ka tak nyukur ka di penyat kata ti kat ya ka order ka bumi ya ka high court bat ya ka district council krem da buram show
sakaway pat kabenta haba penlong ya kanu election hakasnat right tenring day dan pentip swashi benai henry hang ni kalau kendet hakaba yanga lawan ban ai lawan ban pentip haka si sejan kabelong santerik baka election kanlong haka singin kong haka diu tarik te kumta kalong ka kabom la ban pediang nomor baka election ya ka election la penlong kum kakam yap kam im ni tengi penram cur kan ni kacuci rang ba snat rai tenring hakan ni ga senong tenring tang da kita ki kan ngupur dan manu ru sadar wai long man siwa ban long kum kan ni kuwa ba ka cingci sadar kalong ka ba kuoi ka ba ya da kalenti ka ba bet kalong bom ya bet kalong pen kela ya kan ni ka tem ka ba manta ban chia tang da ki khat nhiều pun kat ba hakipur ki sadar ki ba rem ki bla lek haswa ni chia bet baro ki nong song ki ba dap khat krasna na kaling chongaro kum samla hai long hai pa chong snong ngang abat hai kum kam song kadong deng en ro tengade hero bro bode he una khanyo kur dan nagaling chunga nga persacur ya ganai ka cingle Indonesia nomor ba ka en ka ba Indonesia mencur ya ganai ka khanyo nomor kat kum ko ordar bami arcar apsang ka cing penrung khanyo kor kat ba ya ka durbar un ra itu khanyo kor ben pak mencur pat kawan arcar apsan ge dan nak en ka berfait kemut kada golong ba Indonesia kemut ka isi ta kemut kala syura tan ka isi kendara so ka durbar hadin bagila dia benyarai tan daga isi kila pasna kila iya ska sikonsel ben pa pasna itu ka kan yukur kin saman ra par hadin haka durbar pat ben pa mencur yaki pat pa takla dan nem kata durbar ba kin wanra ya kata ki tangki han yukur ben isim bentah kan election hadin jongkane ka yu bon ra kini kini ka kan yukur te nagaliang changi ngila persya he ke durbar tambolong tang bangin keren ha durbar sin bengi yang kilong be ingi be kidai kinong pentut kinong pen insunong gai takada ngila ngila ai ki kot slag ya syad si konsil sai kot ngila apil hi sasuim kamtam inong kong du ngi apil sasuim bodi unong pen kni chingi nagaliang sasuim perkhat ya kita tamba dan bok napat ba ki bakrau kidang sengau kidang sengap ya ke kecing terpat chungi ki nongsong sinong tangka tak senarat penting nah kaliang keconga ki lại lệ hi nuôi lại cần mene batu paim tu ki kha sopo nakling chungi tang yong ba kam ya hab gani ka ban ya chet takini ki khan yokur tingi dei ban senge swai gani namar ba tum para sa darbar dei ban keren ban ra sa darbar ban bet sa kumno ban ya renti ban ya bet kani ka kam kwa man ong ban yele tang dai ta khan yokur men le namar ba ka kam ba kini gile kilong ba ki ang yang besyura bitang da u ba i mane badan chane bat tu ki bakra namar kim da kim khen gen ke ko ordar ke balami tu ba ana po u bakra long pedang hai ta pan sangai noksi kacing hari dai bat ngi kur la ting namar bana do mu chwa dang rit ngila yo benta no ke benta tu national dai tat hadu hakan jinglong hakan dai ka khep ni soda benta ke pen kelai ka ya kan ka sensya wong ba pen kela no tang taki khat nyaw namar ba wong ban chit saudara tang taki khat nyaw te haba ula khot yang ni lai sin la khot yang ni haka jing khot yang ni khot wong ba ngin sa penrung namar yang ni ya kan ni ka ndrukur wong ndrukur patla ban penrung menta te ngin saya perkhat ban ngin saya penrung ndala ai lat chua menta haka apu sauterik dai tu kacing thebut man chua ba umut ban thebut te wong ai lat chua menta ya ni ba ngin yo ban khnang bangin yo ban thep ni kabut gen te wong ba ngin sa penrung hadin usim rung dol adep ban sain ban rekomen hi kata ba ngin sa penrung ndala adep thep kabut te ngi haka cinglong yu tangi long ni la ai ban ya sya kata tang ba don pat itu kinong sosnong ban bakrau ki pan sange no kan dikakam te tat kata rung thrai nya la pan sange temo wong tangi ong thrai ba mut ba ula penrung kan ta tama klam penrung thep pen ban syadu syakut haka lai phau tarik no thep syakut
ba u thep tang ki khan nyokur de ta ke nyin en sa ni sa kendet ba en sa ya khi ni ru namar nim ailat namar uang thep adin ba haba la pen sange ka ching shisha de ban thep au to ka pon bang la sange ma klem hat tat hadu ka klem mat ban taw yo jit yo sodaro ngim yo ban jit ni la long tresna ho di mata kan san ha uni usna menta ong bangim de ki tresna hato ka den hokse san phu pra san phu khnai sna mata ni la im la yo benta bne sim benta e ka yap ka im ka baro khan data sedong ni la dan data do ha sna ha kan ka klip bat mata ong ba ngim de ki tresna ni de ki nong we ha kata ka benta ni snu dom em ni sha khen nong we para khasi Ika cengku ke bawah. Kasih deh, para kasih ni long try bit em, hari kasih di balai tanghang ni hatun ring. Kasih udon an, udon da tradisional da kur. Hat sensiar tang da ki kat nyukur ya kata kasnong tin ring. Mensuapat cuk don da kum kata. Nia im nia ba mia di lang nia legi nyawan. Nia sengau bit kacu. Mata pakadon kata kacing penkerpang tini daun. Cing sengau hal. Ha ka bay day bat ka rai chu ka don bar shnong na du ben shwal ka don ka ta rai ba phimla re ban pertashnong ha ka sa chai ka sa chai na ma ki perkhat ya ki khun chung ka shnong ba don ha ka ching balang sa changai na ka shnong Badangi pertah kesejahan senang ini juga senang ini siapa kita beli besok bersama. Namun kita tu mereka hok cungki bancit ya unang unang susah. Terkarai kadon bang pimde ban pertah senang hak kesejahan. Pertah hak iwe senang bagan yo kalat bangin YouTube bangin yo kekubur ban petip seki. Te hak kacing hak ni kesengi ban mentah kamu ni ki election committee ki bapenya minta ki kila penlong ya kan ka kamcit sada kum ka kamyap kamim pila suntu ba ala long hak dak ki penisrim ya kan ka kamcit sada minta sing kum ka kamyap kamim de kata kada ko we ka bala ki pen kenya kata karai cak kada bas tendri Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya